Ka shithi u Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10. Namar kata ka hukum haba ka don tang ka syrngiew ïa kita kiei kiei kiba bha kiban sa wan, ym ka dur hi jong kita kiei kiei, kam lah lano lano ruh ban pynjanai ïa kita kiba wan hajan da kita ki jingkñia kijuh ha la ka snem ka snem, ïa kiba ki ainguh ha la ka sngi. Lymda kumta kin ym da lawai noh ban ainguh ïa ki. Naba kita kiba mane haba la pynkhuid ïa ki shisien, kim don shuh ka jingïatiplem ïa ki pop. Hynrei ha kita ki jingkñia don ka jingpynkynmaw ïa ki pop ha la ka snem ka snem. Namar ka bym lah ïa ka snam ki masi kyrtong bad ki blang ban kit noh ïa ki pop. Naba kumta haba u wan sha kane ka pyrthei u ong, ïa ka jingkñia bad ïa ka jingainguh mem shym la mon, hynrei ïa ka met me la khreh ïa nga. Ïa ki jingainguh thang bad ïa ki jingkñia namar ka pop mem shym la sngewbha. Ynda kumta nga la ong, ha khmih nga la wan ïa kaban leh, A Blei, ïa ka mon jong me. Ha ka jingkhliap ka kitab la thoh shaphang jong nga. Haba u ong haneng, ïa ki jingkñia bad ïa ki jingainguh, bad ïa ki jingainguh thang, bad ïa ki jingkñia namar ka pop mem shym la mon, lymne mem shym la sngewbha, ïa kiba la ainguh katba kum kata ka hukum, ynda kumta u la ong, ha khmih nga la wan ïa kaban leh ïa kata ka mon jong me. U pyndam noh ïa kata kaba nyngkong, khnang ba un ïoh pynneh ïa kata kaba ar. Da kata ka mon la pynkhuid ïa ngi, da kata kaba ainguh ïa ka met u Jisu Khrist tang shisien ai. Te shisha u lyngdoh baroh u ïeng ha la ka sngi u da shakri bad u da ainguh bun sien ïa kita ki jingkñia kijuh, ki bym lah lano lano ruh ban kit noh ïa ki pop. Hynrei une, haba u la lah ainguh tang kawei ka jingkñia namar ki pop junom, u la shong ha ka kti kamon U Blei. Naduh mynta u da khmih lynti tad ynda yn ïoh buh ïa ki nongshun jong u ka jingïuh kjat ïa ki kjat jong u. Namar da kawei ka jingainguh u la pynjanai ha la karta ïa kita ïa kiba la pynkhuid. Te U Mynsiem Bakhuid ruh u phla ha ngi. Namar hadien ba u la ong, kane ka long ka jutang ïa kaba ngan thaw bad ki hadien kita ki sngi, ong U Trai, ngan buh ïa ki hukum jong nga ha ki dohnud jong ki, bad ha ki jingmut jong ki ruh ngan thoh ïa ki. Bad ïa ki pop jong ki bad ïa ki jingpalat jong ki ngan ym kynmaw shuh. Te ha kaba don ka jingmap ïa kine, ym don shuh ka jingainguh namar ka pop. Namar kata ko para bangeit, haba ngi don ka jingshlur ïa kaban leit sha kata ka jaka kyntang da kata ka snam U Jisu, kata da ka lynti ïa kaba u la pynkyntang na ka bynta jong ngi, ka lynti ba thymmai bad ba im, lyngba kata ka jingkah, kata ka long ka met jong u. Bad haba ngi don u lyngdoh bakhraw halor kata ka ïing U Blei, to ngin ïa wan hajan da ka dohnud ba shisha, ha ka jingsngew skhem bha ka jingngeit, ba la synreit ïa ki dohnud jong ngi na ka jingïatiplem basniew, bad ba la sait ïa ki met jong ngi da ka um bakhuid. To ngin ïa bat skhem ïa kata ka jingphla ka jingkyrmen jong ngi ba kan ym khih shuh, namar ïa uba lah ban shaniah keiñ long uta uba la kular. Bad to ngin ïa pyrkhat ban ïa pynkhih paralok ïa ka jingïaieit bad ïa ka jingleh babha, khlem da ïehnoh noh ïa ka jingïaseng lang jong ngi hi kumba long ka rukom kiwei, hynrei da ïa kyntu paralok hi. Bad kata khamtam katba phi ïohi ïa kata ka sngi ba ka nang jan. Namar lada ngi leh pop da la ka mon hi, ynda ngi la ïoh pdiang ïa ka jingtip ïa ka jingshisha, kam sah shuh ka jingkñia namar ki pop, hynrei ka jingkhmih lynti ba itieng ïa ka jingbishar bad ka jingklang ka ding, kaban sa bam duh ïa kita ki nongleh pyrshah. U briew uba la ibeiñ ïa ka hukum u Moses, u ïap noh khlem ka jingisynei da ka ktien arngut ne laingut ki sakhi. Ka jingpynshitom ba kham jur katno phi tharai, kan dei ïa uta uba la ïuh hapoh ki kjat ïa u Khun U Blei, bad ba la ñiew bymkhuid ïa ka snam ka jutang, da kaba la pynkhuid ïa u, bad ba la leh beiñ ïa U Mynsiem ka jingaiei. Namar ngi ithuh ïa uta uba la ong, ka jingpynhiar kput ka long ka jong nga, ngan leh kylliang ma nga. Pat ruh, U Trai un bishar ïa la u paidlang, ka long kaba itieng ïa kaban hap ha ki kti U Blei ba im. Hynrei to ïa kynmaw ïa kita ki sngi kiba mynshuwa, ha kiba ynda la pynshai ïa phi, phi la shah ïa ka jingïaleh bakhraw ka jingshitom, Ha kawei, haba la pynlong ïa phi ka jingthad rong da ka jingkren beiñ ruh bad da ki jingshah jynjar. Bad ha kawei pat, haba phi la jia long ki nongïoh bynta lem bad kita kiba la shah leh beiñ kumta. Namar phi la sngew lem bad kita kiba shah ha ki jingkhum, bad phi la ïashah da kaba kmen ïa kaban lute ïa kita kiei kiei kiba phi don, da kaba tip skhem ba phi hi phi don ka bynta kaba kham bha bad kaba neh. Namar kata wat bret noh phi ïa kata ka jingshlur jong phi, kaba don ka nong kaba khraw. Namar phi donkam ïa ka jingïashah, ba haba phi la ïoh leh ïa ka mon U Blei, phin ïoh pdiang ïa kata ka jingkular. Namar sa tang shibit eh, uta uba wan un wan, bad un ym pyntud. Hynrei uta uba hok jong nga un ïai im da ka jingngeit. Hynrei lada un kynran dadien, ka mynsiem jong nga kam sngewbha shuh ïa u. Hynrei ngi ngim long na kita kiba kynran dadien ïa kaban jot noh, hynrei na kita kiba don ka jingngeit ïa kaban pynim ïa ka mynsiem.